Ka Regional Institute of Advanced Studies RIAS Nongpoh mentagasi kelapan long ya ke jingsam ya ki Syrnot ha Science Hall Nongpoh na ka benta ki Samla pule ki bela pendep ya ki jing pule beper jong ka komputer bat ka jing ruai kani ka cakap pule ka thumu pan ai jing Hikai ya ki Samla ki pa klem kam klem jam bat panweng ya kamat ka pakongsan jong ka jing bom don kam don jam ha kathan menteri ka kenhun menteri uba el hek ulaya don lang ha kani kasngi kum okongsan ha ka jing kren jong uba hek ulaya ro ya ka jing persyang jong director ka RIAS ban penpoi ya ka jing Hikai padon kam syaki Samla ula banjur ya ka jing don kam om tang ban wat kam henry ban long ki dong yo kam ha kane ka yo ka hat ka bamenta Bun sih di pa ya di kon di join. Balik dia is skill training. Gadi ke skill kedua balik dari kuliah ke skill. Hindu pek pada bangsa ke skill ke bawah ini pa di kon di join. Kita yang ke market. Kita yang kita ke demand driven. Kepada demand driven kita yang kita ke for ke bawah ini benda. Batang sulai kita sudah di training. Ilayo placement. Kemudian ilayo kam kejam. Kemudian yang kemudian kam kejam berlaku. Ngomong ini. Ka seng Samla